Kubli bro iparlok kibiju sengtanan sampai ini ka kubur hagani ka channel. Hadin kajingya kaja lane kajingya kelumar jong ka association ka AMKTTA Persha yaki turis na Assam. Na kaliang jong ba PS lingdo ila Pershan ya ketiga association jonggil turis na Meghalaya. Kumta hadin ba ipenmi ek video shpangan iga jinge kaja ila penmi ek ni mat jingdawa nak sarkar kabrang kong ba dai na ka jingfil jong ka sarkar panshna yaki polisi kiban pensok yaki turis na Meghalaya banyo kamai kabar dai ba ngiki khasi ngimya tuli sa yo kirkhar banshim kabu namar kumbaju ong ngi kikhasi ngi asho ngi adat pramangi kat ba urkhar pan udang yarki na kendong kabalai ngi dei ban pendu no yaka jinglong ingkhong shalangmat kabamut ba ngim dei ban toho lane ban khwan mentoi tang shimen yakiwei kimatdu ngi dei ban yo tang mangi namar kata ka mensim khan mentoi ka penjot ya kilong din mandin namar kajing khan mentoi jungi ka kun tang hane henrei hagi bahadin habut lane ki khun ki siu ki jungi kidon hapo jing sanshar jong kinong wei lane kilong tang kita kinong tong lane kinong ra ding jugno re jongno kumpong u melung so sutham wat to ho lane wat komen ya ka pamenta henrei tok pe yak kaban saja hadin te to menta pai ba nginya pe yakine ki komen ki ba amen sim nyai ba PS hadin ka jing penmi jung yak video jung i kan no kalong ka jing sngo yo men sim habadon uriu perkhan uriu shumphang kumu ba PS lingdo namal ka dei ka jing khlan ki jing mo jing perkha jung u ki ba ma u pli yakita kiman badai bandawa be naga sarkar ban penyo ya kata polisi ke baklan tabakinong we kim dei ban sanshar hari jungi kumta tongin ya pe mentai gini komen shispa naga shispa good ba PS langdo te ukuran ya kabadai mano basngeu dei lai thar ngaru nga Christian ya kabapiong iba PS langdo kublai shibun ba PS lengdo nangkiu shuprang kublai shijarmo kadai shisha bakaran ba PS ngiham ni shakmat sneu dei palan ba PS long lim ba PS kublai pi long lim ba kadai ba PS kren jing shisha sneu snei nga ya sar PS jungi namar tang mai ubakit kli yangi kajai penriu henrei ngipan ngimdon jingi tali kop ba ngidei ban ya Krishan yakane kajing yaki ki driver omdei ba yo nong tang ki driver henrei ngi ba ngiyo mentoi lang kajing kren uba PS lingdo kadei kababiang pura yangi ban perkhat kajing im batamai ngas ngeu dei ba ong mapi ba PS 60% tang ba kikasi jungi te jinjar dai khi kiwei kin persha te la klumar phi gun ba PS dei ban pha kem phi dei ban ujor shwaya ki khara sam namar kim dan hokre ban khang ya national highway kan national highway kan sa kan national highway omdon bala ban pakhang nanti dei ban ujor sha supreme court nginya Krishan para ya kanon nya kali ban im kamai jakpo ki parado parasnam ni penrem itu ki kwan mentoi lade shimen ki perkhatang ya la kakpo good job ba PS lengdo 60% gadai ba PS lengdo She post name Shongpuya Secretariat
Teh tang menai perlok ke bej murun ke bej jarnu in sig nupan ak video.